Ai ku beli pisau sen ki perlok ki buju pe ya kan ka channel ka chunga pada kan ka por ngadon i banong bat ngadon i ban kan perlok di kani ketiga ka benta ka badan kam ha ya phi bat nga namar la shala jisni mano ba de kendu jing de mangama phi mano ba jenjar de mangama phi de nak ta ka dau bang i hab ban mi shakmat ban persya ya kum gini ki bawan ra ya ka jing klumar ani ya ga jing hapo chong ka jela temar ba kuma pilai i ha social media na ka jingkran jong uwi na ki minister ba karmen selamo kabau la kren kabau lo ong ba i ha ginong jentia bakin rai maki ya kata kalan tiral baki wei ki banabar kimde ban persya kani te henry nakaliang jonga nga persya jur ya ka jingkran jong u ba karmen sela bat kumju ya ka sarkar hero di tang kinong jaitia ki basyong basa hang ni hapo jela me khlia baro habangi gi bede hapo jong ka jela me khlia ni de ukhon khasi ukhon khara te bale ni ngin ong ya kani ka kentin ba i ha kinong jaitia te kani kawan ra no eta ka jingi phar jai benreu kan u khasi pat jaitia lada phi perkhat namar ba ka jingkran jong u ko bo ong ba i kiwei ki banabar kim de ban persya ni tika bumut ba najwai syakasi ka bumut ba ngila de ginang wei tika bumut ba ngila de ki wi ki cai benreu ben ngila de nda ki wi ki cai benreu tika bumut ba kani kawan ra no eta ka jingmut ka jing perkhat ka ba ya pher jai benreu lemar ka badon kam ba kan ong ye phi kampadon kam ya kata kalen tiral hapo jelame khalia ladap hiwan ra ya kata kalen tiral ngano yepi kayo kakot kayer arsut omdei baka kiu arsut kayer arsut namar babale ng ong mata ki driver se ikin like lada kanaman kata kalen tiral ki bujuk kamay ki pi imjak po nang naesukin ki yo ban kamay ladakan wan kata kalan tiral baka sarkar koong ba kamarbam kamardi karem namar ba umdon lan tiral ti siya ilot kinlay kita rebar sangi mbat so away ka ba kong sam kata kalong ka ba ni kum gijay benreu ki barit pat ni day ban yada ban perklan ban teli ya kata kajay benreu barit pat nyimdei pat banun banong ban yada ya ki barjela ngi kum kajai bener khasi ngi long ki barik pan tingi dei ban husiar ki kum gini baro ki ban sawan ra jing kelumar ra sali sisni nemar anong tangani wo kentin ya ba karman sela perkhat swa haswa bepin kran puson bha swa haswa bepin kran nemar kan thau jing klumar perkhat swa mu phiru daladi ki khun jong phi ki la nem ban shong sa bat phi shirta kan thela ne rang ki khun jong phi ki la nem ban shong sa bat phi shirta te kumta lada u srokral uwan sajentia kharpoi e umne tang hajantia umkut tang hajantia umkut tang hane po jantia la nesha umnaram unsa sar keleng saudong jongga celame khalia deina kata kadau ba kumba uba karben selau ong ba kim de men persya ni ye persya jur ya kata ngai la de nga persya jur ya kata namar bangam seu hak namar ngi ki besyong ki besa haborda la shal jisngi on dangil akan du jing e mana pun ba khli mana pun ki khli omdon ban ki khli wei ruan babun nak habardar na bordar ki jai ben rew jongi ki la du no ya ki men sim ki bakordor wala kataru ka sarkar ka pat khanya ye te balai kin nakwa bangun ra sai kata kalen tiral namar pisnu thu ba andal awan kata kalen tiral ba ki barjela ki yo ba ban rung ban mi ban poi da ka basuk ha ka jela jongi ba ki yo ban wan ka mai spa hang ne hapo kari kasi be ja jongi
Dei na kum kata kadau ba ngi kum gijai benreu khasi hi bat nginam ailat ya ka balong persya ya ka bampat ya hap hiru ba kata kal literal kan poya jalan klia ti balai ka sarkaru ka kinong mai kimat ki jongi lane kumju ya ka sarkar ka badan hakabor kakwa bar manra ya kata kal literal henry ngi kum giri pajba ka jalan klia baro away hi ya baro kinong hangsnang po jong ka jala ngida kwa ngida thrang ba uput usam nadu manswa gila kwa no ban penbek kejela asam bat kejela miklia henry ya uput usam kimla ban ya penbek henry ya kalan tiral ka subha ban penbek tigani galong ka ek ga bas ngut habula kai tiga ban kong hi ga bangi kum giri pajba ngi kwa ba haswa jong kata kalen tiral ngi kwa aswa da uput usam lada pila ban ya penbek ka jela asam bat kejela miklia kata ka bangi terang nadu mesim bar kadonut om bangin kwa ba ngin jit ipi ginong mi kmat anda pila don hakabor ba pinong ra ya kum kita gilen tiral sabun gi barjela kin sayo ban rong kertlep hagani ka rekasi jongi tika mot kata siwi ham demar kalong ka bakta adu kata lada kan wan kalen tiral om dei tang hajan tia habaro saudong hi jonggari kasi kabu jing bat kabu jing ma nangkong ka dehi ka ba bu jing hakmat du dei ki ba syong basa habordar kan mau ba kin sayo ki barjela ban buhai snong namar habordar tang kinong ya darom don tangi pulit ki ban yada na menta ki jai benreu jongi ro om don teka umut lada katakan tiral kan wan sei kan ki besong kaput kinya phat krat ne kini suye yap ne teka sarkaru kadai ban sim ya kani haba ki pajba kim hun kam dei ban le don bor kam dei ban le persya ki pajba lada ka sarkar kai le persya bar ki pajba ru kan sale persya ya kani namar deu pajba bara ki sejrong la kalong ha kano kaliang ru deu pajba bara sejrong bat lada longkat balong ru deu pajba hi wa penhiar suki ne ki phide ban sing thu la phile kano kakam deu ru pajba uba penkiu ya phi tede na kata kadau bas ngeu pha ngap ya ke jing dawa jong pajba ga nga persya jur bat ya kan ikan tiral hanga himarwe simet ngas ngeu ba kam padon kam hapo jela meklia namar ba tang kini ki kharpoi ki ba adon hang ne po jela meklia ro ngas ngeu bang lanya bat tang ki khar motor ki badon hathem yu molong ro kimpat la te bali kin kwa soi kata kalan tiral banwan penbon susu ya gi khar poi hang ne la shale chisni ka hok jongi ukhasi utrai muluk trai jaka kan sa ngin sa du no kin sa keni no daki wei pat ki jai benreu te kani ka kawan ra ya ka jing yang apa pi tina kata kadau barok kum giri pajba ngide ban persya ni ngimde ban ailat namar la shale chisni kan sawan ke jing yang abat ya pihi la shali chisni mengabat ma pihi bat jenjar om dei maki ki baton hakabor ki suk mengabat pihi ngide ban ya kutlat urid uria tede na kata kadau kat badang don ngapor ngide ban ya persya kam ngim dei ban ailat ba kani ga surok rel kan poi ha jantia lada dei na thanyeri boy ru ngim dei ban ailat ngim de banalat nak no kaliang ru ngim de banalat namar kani kawan rajing yang ngaya phida la kadai nak no kaliang ru ya ka bamenta kilat jing daru ngimpat don iban rung banwan ban mi gibar jelaro kata ngimpat don kilat jing da te ka mamut ba ka dang don jing kadang don jing ma ba ya gari ba ke bendro kumbal akren iba karmen sela te kalong ka ba bakla namar kani kalong
kumbai loong ba i aginong jentia bakin rai maki de omdi tanginong jentia gi basyong basa hang ne po jalami khliama na baro ubhoi ro uju war ro uju maram ro uju ulangam ro uju khasi ro uju penar ro uju tede ne kata kadau ho bagi ong ba kendriam upnar ubhoi uwar ulangam umaram ti kamu mot ngidei kipat khasi bayar ti phila so thu em tanga kataro omdi ban ong ba i tang onong jentia lali la shal jisni on so ong so wi i ginong ribhoi bakin raya kata kami ahap i kata kamu mut bangi syong hisa ka ju ka jela ngidei ban ya so thu lang ka wi ka jimut ka wi ka sur ngini teli kata ka badan kam ha ngimdi ban ong ba te sisnong ki long kamta te i kini rai kamta mat dep situ kata ka nong rajing ma namar ba kami hap namar rashal jisni kalong rajing e ngingim sula ban supet kata ka jing e ro kaman kam syong tanga jantia na baro kari khasi jantia kan sawan rajing e de na kata dau ba ngi kum gri ba ngi hapan pasya ngim de ban ong ban sel kumen ya kata kalen tiral ngating am so kumen namar ngating e namar ba yo wan tu kibar jelah ni yo bangin du no ya kata ka jinglong tan rai jong iro ngin sadu no ya kata ka ka ba ngingi de ban yo ngin sadu no bat ngin sayo kin sayo no da ki wei pat kijai penriu de kata ka long ka ba ja burom nga persya ro ya kan digalan tiral kumju ya ka sarkar ka de ban perkhat ba haswa ban wan ra gino gi project das ngap ya ka jing dawa jong paj ba dan nakaliang ka jonga tangkat ne gi kitin ku bless you.